pau ka jing sungu yu blay lamba jong de kapor ka bakerpang bat ka bakentang ka bakum ka jing seng samla balang presbyterian nong krem ngiyo yak ni kalat ban rakhe ka ni ka youth week bat youth sunday mentaka snem ar hajar ar pau na soban ai kublay ya pi baro khot ki parabanget kat ki bala ban yo i lamba jong ka ni ka youtube channel ka ba ka jing seng samla kala penbej na soban ai kublay youth sunday pi baro khot ha kerteng ka don bor kerteng ka em ko jong trai nong pen em jungi Jesus Christ ba hasyo bang sa ya chaprang ni ka jing ruai pen rehem la ni ka sing expression an IT ublay ha ki jing duai ublay long pa jing beneng idap da ka jing sungu imen mom long ublay jungi uba i yangi bangil don hang ni apo jong ka ying ba kentang na ka benta ban yo ban pendon burom me lang ba jong ka ni ka online service trying ai ngo ime bat ngi wan ra akmat jong me ban pen kentang yang iwai pe baro ki bala ban simenta lamba jong ka ni ka por ni pen kentang ro ya ka por baro jong ka jing sakri ko try na do ba mangi ke baya ruai sing impression nang tayo unong elam jong ka jing seng nong elam jing ruai ya nong pule bat bayalam ingi ka jing duai kumjuro ikun para samla ki ba ban sa ai ki jing ruai kerpang ka jong ki bat kumjuro khamtam ya ka khubor ka min sayo leng bai pastor ba jong ka si ngej kem da try ba kin long ki ba diamond sim na kamta ka jing im ka jongi balam ta jongi lang baro kat ki bala ban yo i ba kani ka YouTube channel ngi IT hagik sangti ki ba khlain bor ka jong mi try lamba jong por menta sheme ka boram halade na ba kini pan tem jisu menta shaki bom jukut ni duai amen. Yang yasha 주 지수 피시 말씀 보내 도가웨야 갈라마 도라 북한 샤네 나쟁 접샤가 쟁점 루바냐 봄 울라 기동 순종 루바로 샤지 젖길 양아 도행야샤 슈지수까지 야레놈세 가잠가투 마멘 달라샤이 징리산샤 하우발라하토마 가남농종 응하이 하케우스 가부롱 온세 샤루렘와이 Samla Kristan Kidon Kam Yujisu Abdeng Ki Eryong Bager Kipu Kikin Yoben Tel Mai Born Kakamban Trey Klen Ken Kador Doyeng mentapiki samla cingin Ugai keleng ban letra Toko kahok Utrai jongin Namar jong ukrem ta Ngen tren Kapertehi kadon kam yujisu Samla
Ijat ben real jing sok shisha kiwa ha ukin yo jing im badam to yen menta piki samla jing ublay keleng ban letra to go kahong try johnny na mar jong kem ta gen Ningkong ngi aingu yo blei balop le hangi yakin galat ban syakri lang ya ke kerteng jong u lingba kan ke online worship service kabalong ru lingba jong kan ke YouTube channel jong kabalang Presbyterian Nongkrem kani kalong kasngi ublei kabakerpang jong kisamla lani ka youth Sunday na kabenta jong baro ki para banget ki para samla ki badon ha uput jong ka jingiseng samla KJP assembly kathim jong kani ke jingrakhi ke jongi kani ke youth week but youth Sunday arachar arpho kalong ha ka perthai Henry om jong ka perthai ya ka ba la pensyong nong rem na ka gospel kat kum uyones kalenong ka bakhat nyo ka dikhot ka bakhat sound na kaleng ka chingiseng samla balang Presbyterian Nongkrem ni pediang sungubha bat ai khublei ya phi baro ki para banget ki badon ha ki remping Kristen bat ya ki weiru ki parlok ki parajor ke jongi ki bayo i ka banya so lang bat ngi ha ka bakum ke ni kapur ya ka ban syakri ya ka kerteng ke jong ublei ngi duai ba ublei da umen sim ba khut jong u un long ringkat lem mat ngi kat bangi dengan seng penen buram ya ka kerteng ke jong u ngin ya peteng ke jing syakri blei ke jongi ha ke janmit ke bamenta da ka bangin yo e ka ban shimenta lang ya ka jing ruai ke ba lais pa nyo pu khandai na ka khasi hembuk bat hadin jong kan ke jing ruai ngas ngau bharu ban khot ya imesta damang bha kharbudon ba in yalam yangi ha ka ban pule nagak tin jong ublei bat ban bu ru ha ka jing ruai ka ba lais pa nyo pu khandai Jaga kentang ba udon men sim nga ka kwa ban chong ha senda uchi su jing hi kai ba ko kanungana whose life take him la pen with nem ni ching ten chu pen tron ha ba wan ching pen choi nga le cha jaga kentang udon whose life take him la pen with nem ni ching ten chu pen tron ha ba wan ching pen choi nga le cha jaga kentang udon ha ba men sim ka swai butter kong ha po sing yêu jong u don ka ching ka tien ba ping an pat po liu ki ba smo u nong pen nim u shong a jan kat ba ngi yesu lok lang nangan persyang ngam la ya tu ya ki tin slok ba thiang u nong pen nim u shong a jan kat ba ngi yesu lok lang nangan persyang ngam la ya tu ya ki tin slok ba thiang
ni ngatip ngaya tu la jingku slai bat jing ting usyas korda ka jing ibat yanga upen skaupa Gitar tu mai yanga undalong ulok arsam Lada kren yanga syapang ki boban ki jing le lang Gitar tu mai yanga undalong ulok arsam Lada kren yanga syapang ki boban ki jing le lang Pintip ya ka jing bang chong ka cha ka kentang utrai le ba shong ha jing ka ser nghiệp chong u ban pin yo kir hai aba shabar pimi na ka ta ka jing ya shem ba tiang ya ka dur ken rat ban kin halade kin mau kin yang haba syabar pimi nakata kacing ya shemba tiang ya kadur ken rat ban kin halade kin mau kin yang Haswa bangin ilai lang ka blay ka jing duai to ini sa skor swan ka kitien ka jong blay ngan puli ki na ki south li ki banta kata ka kum ka gospel ka jong Yohanes kal nong ka bakhat nyo ka khot ka bakhat sao na ka ju hi gospel ka jong Yohanes kal nong ka bakhat san ka khot ka bakhat khandai nang ta na ka shiti ka banung kong ka jong Yohanes kal nong ka baar ka khot ka bakhat san khăn riu bát khăn nhau bắt các bát sao khát cung cả chi thi trong apostol Paul sa ki Philippi cả lần ông gặp lại cật khọt gặp ở phù kí tiên kí bảo ông cung nè giá cái cái tiên trong mê nga là IT haki kata cái perthei te kala suan yaki na ba kim long na ka jong cái perthei kumba nga ngam long na ka jong cái perthei Lara pila long na kajong ka perthei kata ka perthei kanda iet ya la kajong Henry na ba pimlong na kajong ka perthei Henry nga ngala jiet ya pi na kajong ka perthei namar kata ken kata ka perthei ka shun ya pi wat iet ya ka perthei lemne ya kita ki e ru ki baha kata ka perthei lada unu ru iet ya ka perthei kata ka jing iet ukpa kam don shu hu Nababaro kabaha kata ka perthei kajing ko aprai jong ka do kajing ko aprai jong ki khmat bat kajing sarong thala chapang kajing im kamlong na ukpa Henry na kata ka perthei kalong bat kata ka perthei kaya ja no bat kata kajing ko aprai jong ka Henry uta ubale ya kamon ublei u yaisa bom jukut namar kata kajing long trais nong jongi kalong habneng nang taru ngi apkhmi lenti yo nong penem uji sukris uba utrai ublai in kurku habangi sa skor naga ktien ka bakhoi ka jong u tonginya pendam hagi jing duai a ublai blang ukpa jongi uba habneng trai ba ba ka men swim ka basngu bat ka ba aingu ya ma ngiwan ni ka bandam red igni kitlachat ka bakhu cheme ko trai Namar gani ka pohar ka bakodor, ka pohar ka bakentang ye ka membela sya bat ai hapo ka jongi. Bengila ko trai babha o banya wan ka dika khet ka jis ei ka jong me, banya pengkrau ka buram ka jong me,
hoi trai ba ba bingi kertang no sadien ni ka jing em ba jai lenti ka jongi ngim la ko trai klen pen pa ko jing sungu ya ma nama ka ti ka bas bun ka jong ma ka ba ya lam ka beten yangi bangi la ko trai ban long kum ni ko bingi long ko trai ba ba kam dei ka jing la kam dei ka jing krau kam dei ka jing nang kam dei ka jing start ka jongi rei baro ko trai ka dei ka jing ai ba ka jong ma bat ka jing e ka pla ka ma yan blei ka jong ma trai ba kum ka ni ka pongi dang ka dau ka krau ban ai ngu ya ma oi ba lang ba jong gi ni ki sngi ki ta yo ki banai ki no asiden ko trai hoi ki do nut ka jong ki trang ko trai ban kiu sing ba kentang ka jong ma rei trai ba ba me me dai play ngi ni ka lat ka ba ko dor ban yo ban wan ban sakri lai lu ya ma hoi lang ba ki ki kor ki bor ka jing start sayan ko trai lang ba jing ki chup ki ba menta bangi la ko trai ban wan na jan jong ma ban yo sok lang ka we trai ba na ma ka ta to east ai ban pen kentang ni ka po jing sakri ka jong i hoi nya do bas dang do ba wai no jong ka trai bangi rong jing ka jing kentang jong ka por ka bangi syam bat me i ko trai bingang ki breu ki batinget me i ko trai bingang ki breu ki bomben ngi par sang ban rong ko trai ka jing kentang jong ka por bat me trai to sim ngi kum ni kum bangi long ha pa deng ki jing duna ki jing tlat ki jong hi rai trai ya rap ki do not ki jong hi kin la cha ko trai ba ba ban phla ban sakhi ya me ab lei ho oi la ma jing ka por ka menta oi ngi da ai ngu e me ko kan rat ba e namar ka ni ka por ka me ai ka jing em ko jong hi ba kum ki khun ki jo me hal po jong ka balang lengkat bat ka balang ha ka ni ka sngi ka ba kar pang ko trai ngi yo ban sakhi ban sakri ya me hoi la ba ki snem ki no ko trai ngi jo ban wan lang sakhi jing ki ba kentang ko jong me kum balang kuru kom re lang ba ki dau ki mom la ban kiar ko trai ki ba ji hasla jong ni ka per thai ngi ai ngu pat me ko trai bing la ban wan lang ba ka ni ka YouTube channel trai ba to kur khu nam ta ki khun ki sakri ki jong me hoi ki be sakhi ki ba yo i ki ba pe ni ka channel ko trai ba ba ki la ko kan rat be ban su thu si sa ko trai bar ki la ban yo snyo ya ka bor ka jong me kat bangi dang ya seng lang kar khu ko trai na ma ka tai ki khun ki jong me hal ki jong ki sem ki jo ki hanu ka ja ka ke ba ki don hoi trai ba ai bu mun si mu je me un jai lai duai se ki ta ko kan rat ba doi khmat je me ko kan rat men peng kan tang ni ka por hi hoi na du bing la yo ko kan rat bi ka jing roi pen sir hem hoi la ma ki khun ki ba ki i ki jong me trai ba ya lam ni ka por ko dang sa jong ni ki jing sakri da men kan mau ko trai ba ki ban ta baro ki bangi pendam hoi na du bin a chu ka kam ka je me ko trai ba ya rap bing la ban ai ki do nut ba ki men sim ki jongi kum ju ko kan rat bin la ba ki special number ki khun sam la kin sa ai ko trai ya rap ba ki kan rat bi ki lang ka khu bor ki ba dai men sim kar pang e ko trai ngi ban IT session pat u sakri u jong ba hoi pastor ko trai ka ban ka ban ta ka ba krau ban sakhi ban phla hoi la ba ni tin ka ba im ka ba shisha ka jong ba trai ba long reng ka lem bat u pen sum pen sle i dau men sum ba khu ka bor ka jong ma trai kar khu ru shani ka klema ka por ka benta ya ka jing pule ka jing snew ni ka tin ka ba im ka ba shisha ka jong ba hoi ka ba ya rengkat ku trai hoi ka ba sakhi ka ba ya thu yangi kum ba ka team ka khot ingi la ma jong ka snem ka benta ha ba ngi long ka jong ka ha per thai han rei ngim dei bat jong ka per thai trai ba ya rap na ma ka ta kum me la khot kum me la jiet me la thiet yangi da ka dor ba ka snam ka jong ma a trai ba ba rap yangi bangi la sha ban pen kan tang khu ila de kum ki khun ki jong ma bangi la balong ka mlu sha ka ni ka per thai ka budan ki duna ka jing blan bangi la balong ka jing sai ni ka per thai ka badap da ka jing dum ko kan rat ba ba trai yu na khmat ka jong ma ken mau kar pang ko trai ba ya ka por ka sa jong ni ka jing sakri ngi da ai ti ngi da buti sa sin pat hak sang ti play ka jong ma sim lang ko trai ngi kum ni ka bangi long ka burom ka jung i ai sha ma ye penam burom la ka jong kerteng tu snow to pedeng ka bangu junga unong pom nama gini ngi khot ka pat pengi pan tangga dang ju tra ju Jesus Christ nadu menta si kata bom jukuru amen to blain kur khu lang yangi baro da ga ba sha skor ga ktin jong blai bat ke jing duai hagni ka por ka menta pat ngin yo e ka ban lum ya gi jing ai ngu bat kat bang dang lum gi jing ai ngu ngin yo sngow ru ya ga jing ruai kerpang na imes bab yang hun nong klau lembat kini ki parlok samla gi jongi in long jong mi ka kerteng ka jing ruai jing long krau jong mi per thai mariam mi tha ha jing khui mi la
ingin jang Layu kan yang isya kakerdong Dan tiba saat asma Kik serbai la bertai Lang seria hati Tolong seluruh wajib tiga ubangin syakri Shimyani ki kwan chong mi tolong kestiada Kisur na liu lam ka chingdom Ki wan menyai pertang Raya lambangin ongko Hagi ching kala Ngin jaman mi ngin kiet ku war bang ha Ai ngin long chong mi Ai bangin yai long chong mi Masih skem mi long ngin yang hang ka Ngin pen Lembaru dry senang ilong ngin yai long chong mi Sim yang iki kwan chong mi tolong kestiada Kisur na liu lam ka chingdom Ki wan menyai pertang Sim yang iki kwan chong mi tolong kestiada Kisur na liu lam ka chingdom Ki wan menyai pertang Raya lambangin ongko Hagi jing kala Ngin draman mi ngin kiet ku bor bang ha Ai ngin long chong mi Ai bangin yai long chong mi Ai ngin long chong mi Ai bangin yai long chong mi Ubelay nam ta kaburuam chung Amen. Tungin penggentang ye ke jing aingu. Ni aingu ya me ublei bo kupa jing baham neng. Ya ka ba mela long rengkat bat ngi. Hagen ke jing syakri ke jongi. Kumni ke banglayo en pendap ya ka. Ni duai hakmat ke khet ke jing isnai jum kunrat. Na ka benta ke jing airu ke banglayo ika ban no syakakam ke jome. Kilong ke jing ai ke ba red habenu jor. Bat ke jing kerku ke bamela the sei ha ke jing em jongi kum ki khun ke jome. Mela kerku ke kunrat yangi. Ha ke jing kot jing khia. Mela kerku yangi ha ki kam ke jing trei ke babun ke jongi. Mela kerku yangi ha ke jing em ke jongi ke baman naga sngi. Ngi don ni ke jing ai ke ba red ke bangwalam. Syakamit ke jome. Bat ngi nget ko kunrat begini ke jing ai. Kin long ke beseiso. Lau phusha nriu phusha. Bat shis pak sha na ka bantra ya ka bangin yo e ka ban pentrai kami ki babun ki kam jong ka jing sang samlahi bat nginget ko kenrat mamen ker khui ki bakin la shisha ban long ka jing kershan bo rengi kum ki samla bangin yala ya ka ban trai ki kam ki jong me hi gi duai ka ke ji snai jong me nang penyo yi ka men sim bat i ka do nut ya ka bangin nang la i ka ban ai khamha syami ko kenrat Hakis ngi ki por baro ki benangwan Sengawi ke bangu ki jing duai ki jongi Nabai kini ngi khat kerpat ke kerteng ki jong me Amen Ngai khublai ya pi ki parlok samla Ki bla ai ki jing ruai ke bekerpang hapreng jongi ha ki janmit ke bementa Tu blai unang pensat bor ya pi Ba pinang la Ya ka banyai penen burom ya ke kerteng ki jong u Lingba ki sur jing ruai. Bat nginget bagian ke jing ruai ka pipli ai hapdeng jongi. Kan nong ruka kubor ka badai mensim hapdeng jongi iwe pe iwe.
Hagini ka por ka bamentapat ngin poi siya ka benta pedeng jong ka jing syakri blay ka jongi. Ha ka bangin yo ya ka ban syak skor bat sngap ya ka kubor na ka ktin ka ba im ka jong ublay na i Reverend S Warkleu ngi duai ba ublay un pensat bor ya pi pastor ba ki kubor ka ba pinsam lem ha pedeng jongi hagini ka janit ka bamenta Ginlong kijing bam ki bade mensim bat kin kersan boru ya ka jinglong jing im Kristan ka jongi hagis ngi ki por ki banawan ban nga ai tiru ya ka por baro ka badang sa hadu ban penuai ki jing syakri ka jongi hagin ka janmit ka bamenta hapo ka jing alam jong i pastor Warkleu Haga beningkong ngi aingu yu blay ubala blay yangi ke bakum gani galan ya ga banyo ban syakri bad ban mani yu blay lang bagini ki kor bad gibor jingstan bad banyo pandan buram ya ga gerteng ga jong try balunong penem jengi uji Christ ngai ku blay youth week bad youth Sunday ye pi way ki ba pek bad ki ba sngap ya gani ke channel la gani ke por ka pamenta ngapan pauru gajing sengongo ya gajing sing samla jong gabalang nongkrem gabala ibit ya gaban tenrong haga terpeng batlot jonga ya gani galingkor kabakhia banlong unong penken mau ya ga ktin ublay bad bansam ya ga kubor ktin blay haga ni por bambenta kabenta kabala syat haga jing perkat ga jonga bat ga balasion ha ga mensim jonga ban wanra kum ga jing puson lang ga dei ga balasim na ga ktin ga jong blay kat kum na ga shiti ga baningkong u Yohanes u apostol ga lanong ga baar na ga dekot ga bakatsan ki ktin ki ba ongkum ni pi wat i ya ga pertei lemni ya kita ki ru ki bahakata ka pertei ladau no ru u i ya ka pertei kata ga jing i ukpa kam dan shu hau pi wadi ya ka pertei kalong kamat ka bagini selok lang hakani ka por ka pamenta ngitip bat ngek babaro gijing tho haga ktin ke jong blay kidei ki bala persat mensim dau blay nginget ru badei mensim jong blay u bala persat mensim bat u bala kentu ya u Yohanes u bala u apostol u Jesus Christ ban tho ye gane ka shiti sha ki para banget haga to kopor kiri ustad wat bnia ye ga Bible ru ki menjur bat ki pediang badai uni u Yohanes u bala tho ye ga ne ka shiti bat hag kuju kopor baki pediang bat ki menjur ru banalor jong upol dei tang u Yohanes u bat tho kambon gi jing tho haga testament ka bat mai u tho hadu santli kata ya ga gospel Yohanes laidili ki shiti ke jong bat ke kitab jing penpau haga Scofield Reference Bible labatai ba ka shiti baningkong Yohanes kadai ka shiti shiying shisam lani ka family letter ka ba ai ukpa lani ka ba tho ukpa shikikon kumukpa ubala bayai udan ka hak ya kaban sneng ye kaban peni ye kikon wat ban hukum ye kikon pi wadi ye kapertai kalong ka hukum ka bau blay ukran lang ba Yohanes ye kikon kijango haba pai shigani ka benta ka mi kijingkali bat kata ka jingkali kalong kabakum ka nomo
kata ka perthei ka bau Yohanes udah hukum ye ke bangai bakim dai ban id ye ka perthei ki para bangai beid ha bangai pet naga ktin ke jong blei kat kum naga kitab Genesis layat thu bat la tho bau blei ulat hau ye ka perthei ba ki eke baro ki batanaka bat kat nu kalong ka ba ihon kalong ka ba itiang ban pet ye ka jing krau ka jing itanat jong ka jing penlong ka jong blei hatu umlong mo ban id ye ka jing penlong ka jong blei hang ni Yohanes uklamut uklam dan jingbut ban maham ye ki para bengit ye ka ban i lani banam i ye ka bukum kata ka percay Henry habangi puli susu naga gospel ke jong Yohanes hi ka lonong ka balai ka kot ka bakat riu ule yatu ang tu ye ka jingit ka jong blei ka ba palat liam ye ka jing syampang ka jong riu bagada ka long bau blei ui hadu kata ye ka percay Uit, namar, haka, don shibon ki mensim ki bakodor. Ki bau blei ula tau kerpang. Haga jing srim ya uhi. Bat kita ki mensim ki bakodor. Ki la syate syakum. Hagi kenjeri jang kebab. Bat ke jing yap. Kum tahu kuah ban iPad jiki kita kejing im, bagai kita kejing im kalong ban yo jika kejing im gaba bom cekut, namar bau umman baga wiru kemensim kan jatna, kuah bagian yo jika kejing im gaba bom cekut, hang niru Yohanes uklam sembut jika nak percaya, bangun jika bau Yesu it, Henry gaba Yohanes umaham. Bat kabau Yohanes hukum day ya ka percay kabau syaitan usim jong ka jingdom bat kapok di kupa jongki kabah ka kendau haka bagi briu ki ba im haka ki kongo bat ki le ya ka man ki jongo ban ya ka bagi kongo bat le ya ka man kejong blei ki para bangit bait amdei tangkat ta kabau Yohanes udah maham bat udah hukum yaki banami jika hukum kata kepercay ulio iru bagi lasdang wat jika ban yenggele persya yau blei da kababut jiki jingikai kejong utau kupa jongki usaita kum tau blei lang bau Yohanes uhukum ki bangat banamit ya ke percay lemni ya ki batan naka ngitip lut babaro ka bakrau tambat ka bakoror tam haga jingim briu dan haga percay dai ke jingi ngimla banen yike ni ke jing shisha baga jingi ke sansyar percay baga jingi kejob percay. Day kejengit kaba penlong yo blei ukpa ban pa yelo kun batang marwei kejongu banwan chene ke percay ban long ka kuna nagamata jongi wei pai wei day kejengit kejong blei. Syuru kaba blei udawa nangiru ban ai sau day kejengit. Ngipure haki hukum. Menit you try you bau belai jong me. Dalaga dono jong me baro. Pada kajing sempang jong me baro. Nang ta susu ka hukum ka batmai ka bau Yesus Kristus uwan ban bu ban seng nong rem hagane ka percairu. Dei ka jingi. Uang bani jer ke lau para marjan. Kumbaya i jalade nang ta susu bani wat yaki nong syun wat kum ta ter
para bangin pe haba pai sia ka perthei ro I ko ma ka perthei ka kwa ai nangi kanai ka perthei shisha ka kwa ai nangi ki khon ki chang plan bat kata ka ba ka perthei ka kwa dei ka jingi kumta kanai ka perthei ka terwa ye ka jingi hangi pada baga terwai ke jingi ka dawa ye ka por baga dawaro ye ka jingai tilat ha baga terwa kum ni kada pen krero laga bainong banai ha wei bo wei uba pediang ye ka ni ka jing terwa ka bainong gin yo larangi pediang ye ka ni ka jing terwa ka baga perthei katerwangi ginyo ya ka kerdan ginyo ya ka bor ginyo ya ka nam ginyo ya ka borong bat ginyo ro ya ka jing sngut dengan kerukom jeng ka perthei ka long bang im ka por ka ba kibri kitip ba ya kerukom im ya kerukom perkat ya kerukom le bat ka perthei ru kadona kerukom bat kitip kumno ya kapan ai bainong ya kita kiba I jongka ngiro ngimla banen ya gede gejing sisa ya nur ya kabangi kam it pada bagi priang sngo bah yang gidon na gejing ai kiba krau ban ai na mata jongki ngin kan mau pat je kan ke wei wat la kan ke perthei ka ai je kan ke baino wat la kita ki pa priang ye ke jing terwaru ki yo ye ke baino kan ke baino ke ba ai jing hun ye ki kalong pat ke baino ke ba ne tang si teng por kabane tangkat pa ngidang im ngimla pat banra ya ka syakata kejaka ka bangin salaj andala wai no ka jingim jungi nasla jam ka percay ki para bangin pe kala dai ka por yangi bangin perkat ba halor kan ke benta ngim ha ka percay jingjit kum ki bangin ginhab jit Yano ngin kami ya ka perthei lani yau play baro ar kini kidang kener la ka tap niang bakwa ban kedup yangi baro ar kidang pen kre bakwa ban yo kam trai ya ka jingin ka jongi kini ka perthei ka kener laka tap niang bagawa ban kedup yangi namar hakadon sibun ki ban ai yangi kadon ga jingsu ba kadon ga nam kadon ga buram kadon ga jingkemen batang sipor ban ai yangi bat kum ta ter bat ngin ken mau yangi ga wai ga jing sisa bakamla apat ban ai ya ga jing yada ya ga jingem jange hakaju kopor u Yesus Kristus u kner lagi tap yang jingi bau kwa ban kedop yangi u Yesus u kwa ban kedop yangi namar uwan kenang ya kaban yarap yangi uwan kenang nabdeng ya kaban yada yangi naginang shon uwan kenang ya kaban pelaj im yangi naga jingyap bat nagpap kanide na marga jing it na marukwa bangin yo im junam lambado ki para bangit beet habang ipuli nagaktin jong play kabakat kum nau lokas kelenong kabakat lai nadu kadakot kabalai puway hadu kabalai pusan na yatum to
Ikan mau naga bentang naga dekat kebalai pusau kadon ketu bentang kapong kat no sin ngalamon ban kedup yagi kun jong pa kum bakasiar ke kedup ya lagi kun hapo kitab niang jong ka pite pemon uji su kwa ban kedup yagi namar buwan kenang syane ke pertai nagamanda jange. Kum tahu honest, udah hukum. Bangim day banayit, yagani kepercay. Namar ka don ka jengser kay ka bakraw. Lada ka jengit ka jong pa, kamdon syo. Hangi. Ngilong, bat nginlong. Basya kentait na. Dan jing sengoi ay lada ka pertai ka kentait jengi. Namar ki ikay baro ki baro naga ki long tang sipor. Kas long sting. Henry lada ngisya kentait. Dau blay. Utay blay jongi. Ubalang ukenrad jongi. Ubalang ubakrabor baru badan bor. Ubat tiplot yang ibaro pada uni on kentait na yang ong unong ruai semensi ganlong ke jingyamba hagasgi bishar ukres ki para bagay bayi ke kot yang kumbau blay luan man keren lang bau Yohanes piwadi ya ke percay ke keren ro neng kong yang ubasim yang kena ke benta ban ken mau bangim dai bani ya ke percay ublay on kerko yang ublay on yarap yang lama kena ke kubor piu wat ya kena ke percay Blay nam ta kapuram jango. Amen. Kapor kala day yangi bangin penuai no yagin ke jing syakri jong iyo blay. Bada syuaman poi sekata ke bentang ipan pau ke jing sengongo iyo blay ubala don rengkat bat ngi. Daduk kinong nyalam ya ke jing ruai penraham bensim. Unong nyalam haga bapuli na ke ketin ke jong blay bat ban nyalam ru haga jing tuai. Kijing ruai bekerpang nagi para samla bat ke kubor na gajing sisya jong ka ketin ka jong blay gidiwai bau blay un kerku yagi benta baro ka bangila pendap bat kerpang ngiai ku blay yapi ki para bangit bai jong ka balang ki balaya pelaj por kenang ya ka ban syakri lang Yau blay bat ngi kum gajing sing samla. Do blain kerku ya pilang baro. Tong ini simenta ke ban ruai ya gajing ruai kendamba ke ban ruspa arpun rio. Pada din ketahang kerpat I tememsen arnong klau. I balong advisor jo gajing sing samla. Banai ya gajing kerku benuai.
mem ya la di Tvai ni gular da mon snow pa man yai bun ya mi shirta Ching im chong ni tu pen them ma ba ngin im ban mi klem wa Ching tu chong ni don tang ka we ka ba lang chong mi ban te ha ka nu ma ka ba ni le yin pen don bu rom ya mi Tvai ni gular bangin yai pen hak mat chong mi da ching ye ba ki priu ba lo kin yo i ya mi ha ching im chong ni ya rap ya ni Tvai ban sư ma u kum chong mi ba ro pa ni don kam ya ka bor chong mi ba ngin chong ki ching ya le Long ka buram ka ching ro ya ma blay long ko pa chu ba baneng lang ba ka ni kin shakri ka ching lam ka chan miet kom ki khun samla hak mi le yo o trai ban rakhe yak ni ta yo ko kerpang ka youth week pat youth sunday ker khu ma blay ki ban ta ba ro ni am pendep lam ka por ka menta na du ka ching pule ni tin ba khoi ka chang ma ka ching roi kerpang ka ching aish ka kam ka chang ma Bat kham tam oblay leng ba ko khubor na ka tien ka khoi ka chang ma ka ba yai pen kun mau yang i kom ki khun ka chang ma kham tam kom ki khun samla ngi don ha ka perthei om ka chang ni ka perthei to palai i go trai de ka ching ker khu pon sai tam ka chang ma na ka ni ka ching shakri ka ching ka por ka manta ta ba ai ru ka ching suk ka chang me ko palai ka ching shempang baro ka ri chai ke ni ka do nuot ki man sim ka chang i But to ai ru ka ching e ko da bang ka chong trai chong chu sukres ka ching ie ba wa phala ka chong play ku pan bom chu kot lem ru ka ching slok wa thang tum sai por mun sim ma khoi ai pini balong lai he way play kin yo ban shong dap kar hai ban ni kum ka ching sang samla kin shong dap kar hai rang kat ka chong balang chong ma bla seng ni ka chaka kum chu ru ki rung ngai ru khu yo ma shakri ka teng ka chong ma ki ba don ka leng garib satalak chong ni perthai panang ta ki tu ba sha shi tom ru nam ta ka kerteng ka chong ma na du menta bat shidu kita bom cukur ru amen